wasted. Ka pule puthi kaba kynthup lang ïa baroh lane ka inclusive education ka long kaei kaei kaba ïai bteng ban don tang ha ka jingong, namar ba ki nongïoh jingmyntoi kim pat ïoh ïa ka jingmyntoi kumba ka sorkar jylla ka la buh, ong i Bah Jitendra Dkhar, iba dei u Managing Director jong ka Blind Lead Trust lane BLT. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingrakhe ka World Braille Day ha National Institute of Technology, Meghalaya, hynnin ka sngi, i Bah Jitendra Dkhar i la ong ba ka kyntien inclusive education ka don tang ha ki kot ki sla, namar ym don na ki skul bah ki ban pyntreikam ïa kane. I la kyntu ruh ïa ka sorkar jylla ban shna ïa ki kyndon ban pynlong kongsan ha ki jaka pule puthi ban pynrung ïa ki khynnah pule kiba don jingduna ha ka bor ïohi. Katkum ka jingong jong i, kine ki skul bah ki dei ban ai kam ai jam ïa ki nonghikai kiba la pyntbit ban ai jinghikai ïa ki khynnah kiba don jingduna ha ki bor ïohi lyngba ka jingpyndonkam ïa ka Braille. Not being sensitized or aware that even in our place, in our capital city, we do have this platform or a medium where we can do intervention through the government with the support of the ministry on reaching out especially to our friends and our family members who are visually impaired. Mynta pat ngin peit ïa